Kane kala long shaba palat wat Messi uhab banter kala. Ngila sakhi ya ka jila kai akaround ka bakhandru pading ka Argentina bat Egypt. Ka Egypt hakane ka jingila kai kala kerman bej ya ka ban pelim ya ka Argentina namar hadu ka menit ka bandru punyo kala tam lepa da arkul ya ka Argentina. Handrai klempo perkhat ka Argentina kum ka kombaking kala penpai kala ya kita ki gol jong ka Egypt. Baru ban pen kut sendon ya kalentia jong ke Egypt hakane ka World Cup. Hadin kane ka jing job kilami Shibun kita ki jing keno ki jing kentok ki bahar kom ya Messi bat ya ka Argentina. Ki jing keno bat jing ong ya Messi ba udai FIFA boy. Ane ka Argentina kadai kita ke tim jong ke FIFA. Ki jing keno ba referee u ya syak shiliang akan ni ka jing lelakai. Handrai ha Messi kini ki syukut tangkum tu. Bat dai ha ka jing ikun semifinal bat ka England. Ka Argentina seisin kum ka kombaking hadin bakalala ban pelim ya ka England ha ka ni ka jing ikun semifinal. Na kali yang Lionel Messi ulit her kumne ye gitu kiba jumlin ban ben bat ban keno ya ka Argentina. Ulo ong baka jing job jongi kalong ke baplasha ngila poi biang sya ka final jong ka ni ka World Cup. Kane kala ban pensngau si ya ki katu ka ne Henry kila ban ong kat bakimon kani ka kanhun kala pen i ba omdon manu ba ai e yangi. Messi ula ong ru ngilai lekai da ka mensim jong ka jing ikun. Ngilai kun teng e bat ngilai lekai baru. Ula ong ru pit kumno ngila sensyar ya ka jing lekai persya ya ka England. Wat haba ngidang syak tam ha ka jing yoko. Da ka jing trish tom bat ka jing IT lut met bat mensim ngasnguk men ban pen kemen ya ginong Argentina.